Ngai ko blai pi ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong uthra Jesus Christ u nong penem ba ye jongi. Ya ka jingpuson na ka tien ka jong blai nginya pule na ka shithi ka banikong shu Timothy kalanong ka basao ka khat ka bakhat ar. Do what I ya no ru ban I ben ya ka jinglong samla jong me. Henry to long mame ka rukom ye ki banget ha ka ktien ha ka jinglong jingem ha ka jing yed ha ka jinget ha ka jinglong sungur kani ka long ka jingken tu ka jong Paul ye Timothy pat ka long ru ka jing kren ka jong blay yang aba je pi gidon ban im tang shisien ha kani ka perthai ninam la ban im arsien ha klip mat ban ngilet no ban ngin ie no ya baro ke bangi don ha kani ka perthai pagaktien ka jong blay ka ong to what I yeno ru ban I ben ya ka jinglong samla jong jongi kani kam tho ya tang na ka banta jing ki samla o ni kong ya lese kan long kerpang na ka banta ki samla namar ka jing kie wat ka jing hiar jong ka jing im jong ubrio kasdang na ka jing ya lenti ku musamla shwai kon poisa ka jing long rang ba banyo ya ka jing shania na ki brio baro pat kham tam e banyo ya ka jing shania na ublay ka jing ya lenti samla kalong ka bakong sanadu kata-kata pat hang ni wap su pol ong wat sha yeno ru ka bamot kat bala baro ki brio ki ba itho yingi baro ki brio ki ba don ha ga benta ki badan benta ha ga jingem ga jangi kinum yo dao lani kinum yo lat pat I ben ye ga jingem ga jangi Henry ngin long ka rukom lani ka nuksa ya baro ki brio ki badan saudong ka jingem ga jangi ha ka ktien ken ma ba ka ktien kalong ka jing ai ka ba kerpang hadu kata-kata ka ba ubleu ai ubrio pila ban ithu ye ubrio leng ba ka ktien ka ba ukran laulong ku ba bet lani uba kenriang laulong uba sarong lani uba sngoret laulong uba la ban shania lani ubam la ban shania penithu ye ubrio leng ba ka ktien ka ba ukran parhang dia ka ai ngi ka jingi kai pengi dei ban long ka nuksa ka ba bha ha ka ktien ka bangi kren ye ki brio par ha ka jing long jing em ka ba kren shapang ka practical life ka bangi yat yang man la sngi om tang ha ka jing kren henry wat ha ka jing em ru kumbalong u Jesus Christ u hikai baru imru ya kata ka ba u hikai kanuksa ba Jesus Christ hikai spanga jing map umap ru ikita ki bless new ye u panang ta shusho haga jing ye ban ye daga jing ye ka jong blay om daga jing ye do lani ka jing ye jong ki breo ka jing ye breo lani ka jing ye do ka don yu pot bat kalong ka ba khwan ban toy na ka ban tay la di andai ka jing et blay ka di ka taken ka ba ngila ban et kumbau kres ula e jengi tinalon nang ta shushu ka tien ka jong blay ka ong ha ka jinget ka de ka nongrim jong ka jing em kristan in long ka rukom pangin em da ka jinget in nyai da ka jinget habong em daga jinget ka ba mod em kat kum ka tien ka jong blay ya daga jinget ka ba mod pen shong long rem ya ka jing ya lenti ka ba man la ka sngi ha ka tien ka jong blay pananta ha ka jing long sngur
Kani ka jinglong sungo ka kran spang ka jinglong ka ba khoan. Ito blay hagri kasingiyon ay bor yangi bangin la ya ka banlong ka nuksa bat baki bre ka nam yo ban iben ya ka jingim ka jongim. Blain kurku ya pi hagri kasingi baro kawai. Ruan nom klet bleu e je pi kumba pilong. Amen.